Kani gadega Pati CTV. Kinong ilam ka UDP hadin ka jingelang halor ka nong rim banyatai halor ki kam jersey ikam bamsap hapo ka Khasi Hills Autonomous District Council kila penpau pakinang am ya ka kaipot jong ka House Committee ka badang ya syakmat bantoket halor ka jingpun kam baklai ka pisah kam lokot syaka arklur tingka habakran chikinang putho kubor pa jamino mautho ulong pa ka jingelang kalarai ban pechua halor ka jinglong jingman ka kaipot habakeli halor ka jingputha OCM ka KCDC ba PNCM ka UDP bakan wengno ya ka jingkerchan ya ka PDF ba jamino ulong ka party kan sapet ka sinjam ka bakan chim keren ka baide baka ikam ki jam baide baka district council tingla shipping ni garai bangin up ya ka report jong ka house committee marko PTP ya ka KCDC session la let no mo dan hadirin ketua la thau ka house committee dan nakaliang jong ki leaders jong ka party hi badon hanti kia don nang ka house committee tingin up e report jong ka house committee kata hi ka rai nakaliang jong Kani gadega Pati CTV.